Uwe urang ba belatip keteng kum uba delas sadam badan Southwest Nam ke kerta ubare ulok jong kong unika baman na kasnang Shangta Ribhoi district ula sha bam jam bat shakardam haki brio bamla ban itu ha phalau yeng jong u hado bola mensau jor bha ha ka khli bat ka shadam kat kum ka jingyo jingtem balayo lum long ba ka ni ka jingsha thombor kala ja ha ka atmru tarek mentau banai ko kong unika baman ka bathia lang ha senda ha ka ju ka yeng kala lap ya ulok jongka ha phalau ha kapor sau baje min step ringkat ka jing place nam bat marsinyo i kala pentep kloi sheki bahyeng bat mar upara jong te urang ba uba plus shadam ula phone bat pentep sheki pulen maulasnai police outpost halor ka te ka jingja ki pulet bat ki bahyeng ki lalet mar shakate ka yeng bat ra no yo ba class sha bhoi rambang CHC hadin barapet ki doctor namar ka jingmen saujur na para no shanigrams hospital kat kum ka jingtep belapen pau ute rang ba hadu menta tip brio bat la ban kran ka jinget hu dau rang ba shnong ba bat scam sotun ka pen iru ba uba dlas ula judan jinglu marteng bat ka lok jong u lambat ka kiau kurim bat ka shnong ru kala maham ya u ba un pet no na yeng namar ka jingma ka baula ban kendu ha ka no ka por bat kum ka shnong ka suba ba ka ni ka jingsha thombor kala bandai na ka ju ka yeng na kaliang upara jong utei urang ba shabam shakardam uba plus shadam ula ujor dake jahar ha maulasnai police outpost bat kentu jor ki pulen ba kenshim khia bat thwet kloi ye ki brio ki badan kti ha kani kam thombor bat thmu penyap yo men jong u nungbun berbuat ini kasuma sabro ngade ngam tip repi ba tu kamit ba ulok jong awan hayeng labu ai teu don teu kini jong u deu jai sadap hi teu wan bu ane hieng teu ong teu lok khat jana bat yodu bat yang ong ta tengala khat ka jang la ai dakile de bam jam ta ulok jong am pat de ban bam teu du jong teu lok la de ban bam dala de bam teu du shong phang teu la le na nalale ta men pat nang bam ja de bam ja ta tu lok jang pat la kroy nga pat te apa dengan thia nok khap ngambun ktin hira por ba wan u tu lok ngaro ngata la thia ta por ba lap nga tu lok ngata sau beje ti baranga permit te os ngor ngata ti baranga sa te ha ko por ba lap ta dan brio na dan raman mana rom dan ro ngade ba long yesu po gini khon penhiar takadau ki sau beje telap itu lok tu tali ti persa ngate ke bahajing semua em merkajing ya dei kajing ya suk te dadu bai syong ya sawa em merkajing ya hun ya suk te kinong pensai kinong wan seneng kinong wan krau em re ngate perkat kuslai tang merwe do hang nengi wan nakaliang jungi kum ka lunging jung ka kur jai sedap ya ka jingjia jong u henmen jungi ude ba glas sedap kat kum ka jingtip ka bangio ha ka sni sejany arpen rutrik ha ka por sanduna la ne san baje men step iyo jingtip ba u henmen jungi u sha sho ne ka jing sha sho hadu ba la mut kum ban peniap andre ka jing place nam hang ne ha kan ka plau ying ti ya ka jingtip ka bangio leng ba da thau krim jungu adin bangilayo ga jingtip bo bre khi shu la shu thia hamadan te nakaliang jung ki bahing junga kila ring ya ka video call kila pha shanga henre ngala pha shaki pulit bat nakaliang jung ki pulit ru kila kloi ya ka ban wan simti youtube bre wan page ti udang im man yo dayap te henre hadin jung kata kila ra yu rengkat ke je belang jung ki pulit bat ki poing persem junga la ra yu syapo CHC borembong dadin ba kila poi ha borembong imat long kila ai ki dawai lani kila ta ki pastar ki yu i bo breu umpat tip pat benai e pang kamno ka jinglong jingman adin kata kila rifari u syapo nigrim andre kat kum ke jingtip ba
ka jingmong bat ka jingta apo kamet ka jingu kalong kawe ke di na kabenta jung ka kli lapai ke kli ka baar ka di ka jingmong jung ka syadam imat balong kila yu la kardem mi u ndrei kum kini ki chai jingjia ngi na kaleng jung ka ying ka sem i dawai ki bor ke bahalor makide ki banle ya ka batang e ban pelap ini ki breu namar kani ka di ka kta kawe ya ka imlang ka salang apo jung ka dong bakatany ndrei kani ka syuja tang ka longkur mankur jungi le se kan jaru ya wat i ki we ar ki longkur mankur di kumta ngi dawai ki bor ki bahalor bakin le ya ka badon kam khnang bingen lap kum gini ki jai bin reu bakin nom bit ban kharoi hapo jong imlang salang jungi hapo jong ka dong ka thany ngi na kaleng jung ka ying lada ka police department ka nom simkhia henrei ngi la kmil tiru ya ka ban ya kendu wat udis tiru namar ba kani ka kam desu ka kam ka barit namar ka kum ka jingjia ngi i bo breu jungi omba kadi ka jingsyo ka ba tangkniat kan soi henrei ngi la i lupa ka jingsyo ka bala sya palat om tang ya kamet jong breu la srim kum kamet jong berat ni don hang ne ha kaying jong ulu para persa jongi bara masau kumala kren hakmat jimpang kabla serius ba te menta ka sa ha ka polis department ban thret ye ni breu te ban thret ye kini ban lap ye kita jinong le buman kalong da ka je te lang hi ka snong bat ni ki bahi te hang ne udon urang ba snong kena kaliang orang bak silong bapelu la persang ban keli ban tokit ya ke kurim dan ke tengah jong unu bahin hasem jingi bara mansa ka jaka tia jong kam da jingai tang simetar bat ke jing tia juga hang ne don hang ne ha jaka te ke kung jubab jong ka kurim jong unu bahin hasem jingi wong ba gajinya poi kha jongi bat unu kupagi kun ki bahin hasem jong hakim suk kata ka basai Robak sinong don angkat mat bani. Teng-tengil hapet sekrau. Nomor bakim suk ki bahayi ngasem. Pihak kita kamit ke bejia ru ulawan saying udon helmen jong kunum jung. Tekane ka kurim jung kong hadin nang ta udon tang ulok jonga badu helmen jonga ngadeng ayo tia ngam tik suk ke jayu. Te nakaliang jongi ki bahayi ngasem ni don hi ka jismo ba kumno ka kat ka kurim jung na tengah jung la don mat ki kun atau to helmen kar udon kim yo singe ubri bla tia mansau nakat bat ki ding so ding tangon hangta te kalong ka ka ba ka nakaliang ki bahayi ni kerpat ya ka polis departemen bahkan tokit benya ya kini ki kun ki ti jung kalong ka bla pensuba yang ki bahayi ba kumno kam yo singe we anang tapat kalau paus na ba kajinya poi kha jo gine ki bahing hasem jung kai kin ki kim don jing suk te ka de kata ka ba ngi da kalyang ji ki bahing ni sngu karun ko ji sngu hangi wal dang yim la ban pensisa ya kata ka ji sem jing lap kum ko jubab ka bala kali to kit na rong ba snong lem ban ki bahing ya ka kurim ju te na kalyang ji ki bahing nga sngu ban penpau ya kane hakmat jong ki bor jong ka anyru bahkan simsya ya kane kalen tin mar ban lap ya kane kalong dag je tre lang di bahing kat bar ka snong ka thau nga sa dag lang ka snong ru ka singsi ban lap kum gini jia u snong ibarit ban jia ka jia ku jindu ne ke masa ko ban teng ka snong ka thau long ka bunom ka burom ka ijot jong ka snong ka thau ko lisbon nakaliang ka snong isudap da ka jing sodiaw bat so jaburam ka snong ka thau ngiyeng ban sakhi lang ringkat kinong snong ringkat bahing basam ki kur ki jaj jong ini baman sao bat haringkat ka kurim ka jongu ka wala don ne wala kren sakman ba pensai dan aliang kasnong ikwa hi bat bin pensai ha kilat patai kubor kumbala ya pensai lem kibai habi dei bat kan ne ka jingja abo buri menta wala don apring ka jing sumar ne ka ba along sa koma han ICU de ya kaliang ke police department haki arpun retrik kila phone changa kilong ba ka jaga mta hasong ping ong ho ndai nakaliang jungi nga to pusngi ngamdan snong te ngal IT be aki pulit bikin le ke ibrangkam hadin kat kitu gi arsingi lai singi yam te nakaliang police department ru khampoi ka report khampoi te ngali mi biang syaki yang bahing basam juki ong pila long becu asap ne pi de benya ya chakmat makat kum ka FAR ka bafibo tiong ngunde ben chong thaj ka kamram te hab ye tre lang bakasnong ilada ki shong thaj ki bahing ru ngi kasnong tingi hab ye ya kadaw namar ka jing bu jing siir kalong ya kasnong ka taw ta ka jing ja jung ne basadat menta padon na pring jing sumar
Kalau jana kapor kemach pencai baka jing ut jing nam jung u wala tip pan snong pan tau ya kata. Siapa bangan tip mangala tip sing pej bat nong snong. Bahaka kini ki benai arbenai beladem arbenai lai benai beladem. Kalau don kata ka atem nakal yang ka kiau jong u kalau aksi jong u ni kenjar rendang ban kalara kata kubor hakeleng-keleng kesnong ya kata de banga saki merwe yang akeren merwe hangnya hadian kita ki katu kat ne porpan hadian katu kat ne benai kesulong tang si benai duna kalau jab yang sok kawe ke jing ya kenat biang jongki kalau apa isya ka jing ya dan dak ka kente yu sunrang hadu bala kalau ada ni kenja sadem pada kenja keti ngila pak sumar kalau ong yu ben be ke jing sumar tong ong memden jing ngan ne ngila sning men kentu yu baun kenja no nakani ka jak pui khan mar bam dari ka pengin jesu te sok kawe ni sosi ba nakal yang kayeng kasem jengki ne kalau don bunsin ke jingmi ka bapenjak buram kesno nang hakini kisnem ke bladem jong arjar play kalami ko ke berdor kis ka bakane ka buri ka ba atem teng yuni phuna kala sim ya ka ba mensim jong kemil jong ka bla don cheki prapo san snem tam kata men ka balong ka kemi jong ka hati por bakale kita ru lalong kum kini ki atem ki bawan jaman ta te nakaliang kasno ngi penrem hi kata nomor ba kajing le jongka bat kajing berngem bersit kai kinong song snong masu bangin kentu sa kabor jongkaan bakidi ben sim action biang ya kane kabriong ben set ya ka ben penjengai na kasnong katau lada kamla kaan ben le ya kata ngi kasnong ila rai bet kawai kasur kum jong ba bangala poi ku borangan nakapor bala kentu pada ben be snong ya ka nomor ba kalawang ra kajing siiri kinong le nong wan nong song snong mentala dan ki arsni laisi ba report changa bakala ra so du mau belen tem ya tahu ka brio bahasa jan kalau dan ka jumper ngem men penjap ya no kalau dan ka jumper ngem men yeso edat kating ting kila pen leranya kasnong ki yeso edat apreng surok singkian kimi ki kiten ki ba penjap buram ya kasnong kiten kala long kham akwar bat kadi ka brio bam salia ben pen mi jing kurmar no te nakal yang kaan bunsin ngelawan nyelam kilaya akma kilaya ru kalayeng ban pin itu ya de bangadang sumi aja abang idan ya kata naka authority jong sepang kapaksu even hikai kumno ben yu awareness program naka legal authority ya katus ngiru ngite ngila ong gila gila ya ki jukuli ben ki jong blau la poi jil kumno te kalayeng naka jing so sarong jongka bangalawan aja te kajing mi jongka benjeng kum tu badang so sorong badan nong kersan nasnong jongi kum kita ginong kersan bakersan ya kane kayo mensi mele kamba kensha hasnong ben penbu ya ka snong katau apa deng jus iri klung kena kamtam ki marjan basong bekine kala don ke jing syak bergem mesuaru wakane ka konru ya jong kane mentah bensin ru ngalayo ka report baki tiang ya ka kemila jong ting ting ba baki tiang ki kime ki kon ya la ka kime ibana rut di kan natam kenyetian te kum gasnong he ngiyong ipendong put ngidong ben daya kaan ngipentip hakan ni kalat patay kubor bala dangi layo ya ka report ka basay nomor kini kayeng kasem jengki kalong ba penjak buram ya kasnong katau bar ka balale ki kam thosa naduk ki por menswa haduk ki por ba mentaru kada hitang kadong yung jengki ne ka bala penjak buram ya kasnong katau harut snong ne omre tang kasnong bat kila de gine kilong ye tengi nakaliang ka jongi kum kasnong yin sa isim ya karai hakini kisni benwan yin sa isim ya darbar step mungkin sim ya karai bengin nep no marngi ku bekas nak sya kalat saka sigibri jong kaan ne sya kasur kar ngi pentip ba oneng lalap ya kadau si sundan ngin bes nong ya kane kalong yung nomor ba kala penjak buram bat ka bunbu jing siir ya barok ka kinong song ki ne kong dong babit babyang habi de bat ka jing ya jing ir kalong perfect kabyang ka kerteng ge jing ir ka de ka warni boman teu neu dan bok boman ne ko bok de bok man ne wa kon jeng udur midan ngi padeng FAR keempat klip saya tang nang clear nang la utur la di bo penjulor ya kasnong kon jeng bad la penjulor ya ketau rep jeng brio ling ba ka jeng tu sing jong ting ting ka ngi kum kinong song tige tung sing saklau ting ting kibu jeng roi ne yang ben bah ka rep ka yang ndai dadan kum kitu ki brio ba penjulor ba ya ka rep ka ki jeng ki be kawan ra ka jeng tu nong ba ka jeng sosi ya kalong yang jeng ki be